Kot jang kaseng FKJGP mau circle menen kasngi kilalit buo ka kot jing tho hakmat jang ka office DMHO halor ka jingkerpat maramat ya katei ka PHC namar lai I ka jinglang bat ka jingjot jang katei ka Jaka sumar ka pelong I kinong Thiah bikin sem jing ya. Ni ka FKJGP mau circle man ha ka khanyo krek bai nyo ar jap hoi ilai ban jurip ya ka PHC ka baron ha po snong mau ai ka badai tang ka ni ka Jaka aji sumar kaba ajing sumar ya kaba ajing syakri ya ki priu jong kadong kathai ke jongi bat ha tai ke jinglai juri ko jongi ya lap ya sibun ki jingduna hapo jong kani ka PHC nadu umbang di ka Jakasa ka surok bat kumjur ka Jaka pingin kali hanrai ka kampong san na te ki jingduna ka dei ka umbang di bat ka Jakasa kuatar jong kinong tre batre hapo jong katu ka PHC hak bedai bat ka umbang di kumbagalong menta na kaliang jong katay ka PHC kala syuap ya katolong na kasnong moek hak ba kani katolong ka judu khak man la kapor kabala penlong ya katay ka PHC ban syamstom na kamta ban pinbit pinbiang ya kijudon kam jong kinong tray bat kumjur ya kinong Thiah hapo jong katay ka PHC bat teng haba katolong na po kasnong moek idu kapanlong ya kinong tray makunjuri doktor ba ki haban tong ya ka nawa kani kala bu jing hadu kata-kata ya kinong tray hapo katay ka PHC ha ka bedai bat ki kuata ani ki Jakasa jong kinong tray hapo katay ka PHC nilalap pamila syam ba kajingjot jong kitay ki Jakasa kala long syaba pala ha ka ba kala tolong ya ki bawat ya ka Jaka Thiah Jaka dem ka jongki lahaban syutap da ka jeri plastik banyada na ka jingjau kabala jaw na ki kitliu bala pay na po ka slap jong kini ki kuata nang tagum juru ngilalap ba ki jingkhang jong kini ki kuata barok omdon suwat na ka way wabha bat kani kala bu jingma hadu kata-kata ya kinong tray ki batray hapo katay ka PHC namar ba kumbangintip ba babun hi kinong tray hantay kidai kiriu gantay tilada ki jingkhang ni ki jingker jong kitay ki kuatar kila job kila sniu kala bu jingma hadu kata-kata ya kinong tray na kamta asyong sngan jong ki la hakamit kayong kamta kasngi khatandai tarik na banyo arjap hwe ngila lai banbu ya ka jingtho karpan hakmat jong ka office I DMHO na kamta ban penbit penbiang ya kitay ki jingduna hapo jong katay ka PHC ban ai ka jing syakri ka bakhamba ya kibriu kibat sa hapo jong katay kadong kathai bat nakaliang jong I DMHO ilakula akmat jongi ba simkhya ya kani kakam na kabantaban ajing tho sya